don burom man la ka por. La ka sahkmen khuid ban wan ban long U Blei. In ïaroh bad in pyndon burom man la ka por. La ka sahkmen khuid ban wan ban long U Blei. In ïaroh bad in pyndon burom man la ka por. La ka sahkmen khuid ban wan ban long U Blei. Ka burom ha U Kpa, ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba ka long ha nyngkong, juh mynta, barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai Jisu, ha kane ka janmiet ngi wan sha me ban puson ïa ka rukom ba me la pynïaid ïa ngi na ki pop jong ngi. Ngi ruh ngi kwah ban ïohmad ïa ka jingshah shitom jong me ha kaba ïaid ryngkat bad me ïa ka lynti jong ka diengphna. Ko Jisu, me la kloi ban kit ïa ki pop jong ngi. Bad me la kloi ban shah shitom na ka bynta jong ngi. Namar ngi long kiba kordor ha khmat jong me. Wat haba ngi ngop, ngi ngop ha ka pop, mem shym la ïehnoh ïa ngi marwei. Pynban me wan ban ïarap ïa ngi ha ka jingtlot jong ngi. Ko Jisu ba ïeit, katba ngi duwai puson ïa ka jingshitom jong me, ïa ka jingshah shitom jong me, ïarap ïa ngi iwei pa iwei ban laitluid na ki pop jong ngi, ban laitluid na ki jingmlien basniew jong ngi, ban laitluid na babun ki pop kiba ngi leh man ka sngi. Jisu, ngi wan aiti ruh ïa ki pop baroh kiba ngim pat tip, ngim kynmaw. Don ruh ko Jisu ïa ki pop ha ka jingim jong ngi kaba ngi la rain ban phla. Ai bor ïa ngi ko Jisu ha kane ka lynti. Katba ngi puson bad ngi duwai ïa kane ka lynti diengphna, me nang ïarap ïa ngi ban laitluid na kine ki jingmlien basniew jong ngi. Kumjuh ruh ngi wan aiti ha me ïa ki hynmen ki para jong ngi ki la sakma. Don bun ki hynmen ki para jong ngi ki la sakma. Wat hapoh ki ïing ki sem jong ngi ruh don kiba ïeit ba thoiñ jong ngi kiba la ïehnoh ïa ka jingngeit, kiba la ïehnoh ïa ka jingim jong ka sakramen. Ngi duwai na ka bynta jong ki ruh ba kin sdang ban pynthymmai ïa ka jingim jong ki da ka bor jong kane ka lynti diengphna. Kyrkhu kyrdoh ruh ïa kiba pang kiba shitom. Pynkoit pynkhia ïa ki ha kane ka por. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingjop jong ka Bible Convention bad ka jingduwai pynkoit lashai ka sngi. Me nang treikam halor jong ki baroh kiba wan shim bynta ha ka Bible Convention lashai ka sngi. Me nang kyrkhu kyrpang ïa kiba pang kiba shitom. Me nang leh kam bylla halor kiba pang kiba shitom, kiba don hapdeng babun ki jingeh. Don kiba pang jur, wat ïa ka dawai ka shin khlem ju ïarap ïa ki ban ïoh jingkoit jingkhiah pura. Ïarap ïa ki ruh ko Jisu. Isynei lem ïa ki ruh ko Jisu. Kumjuh ruh ngi aiti ïa ka retreat center jong ngi ba lyngba kane ka jingduwai lynti diengphna, me nang pynseisoh ïa baroh ka ministry jong ngi. Me nang pynkhuid ïa ngi iwei pa iwei. Kynthup ïa ngi ki father, ki sister, bad baroh ki co-worker bad ki nongïarap. Ba ngin long kiba laitluid na ki pop ki sem, na ki jingjaituh jong ngi, na ki jingtlot jong ngi, ban shakri hok ïa me. Kyrkhu ïa ngi ko Jisu, katba ngi duwai. Ka namba 56. A Jisu Khrist, spah jingisynei ha ki khmat jong me shana. Shapoh pat ïa me nga khot pat, nga u khun jong nga sakma. Te mynta sha me nga wan phai, ma Jisu. Jisu, our kynthai, ha syrngiew Blai bymri, pop jong nga, A Trai, to sait. Da ki pop nga, nga da warem jingjynjar bad ka jingïap. Ding tu jong sngewtriem la shyrkhei, khlem la shu junom junom. Te mynta sha me nga wan phai, Ma Jisu, our kynthai, ha syrngiew Blai bymri, pop jong nga, A Trai, to sait. Da ki pop nga, nga kyntait beiñ spah kordor jingïeit jong me. Nga la sakna na pynban Trai, nga kylla u bym sngewnguh. Te mynta sha me nga wan phai, Ma Jisu, our kynthai, ha syrngiew Blai bymri, pop jong nga, A Trai, to sait. Peit u nongsiewspah u shah ïap ha diengphna ha Kalbari. U pisa u sngewkordit jur, U Blei snam namar jong nga. Te mynta sha me nga wan phai, Ma Jisu, our kynthai, ha syrngiew Blai bymri, pop jong nga, A Trai, to sait. Ko Blei, to wan ban ïarap ïa nga. Ko Trai, to wan ban ïarap ïa nga. Ka jingduwai sdang. Ko Jisu ba ïeit, da kaba sngewrit nga dem krup ha ki kjat ba lyngdoh jong me. Nga kyrpad ïa me ban map ïa ki pop jong nga baroh. Nga khuslai kein na ka bynta kita ki pop, khamtam namar ba nga pynsngewsih ïa me. Uba bha bad ba ïeit, naduh mynta bad lada dang dei ban ïap ruh, ngan ym pynsngewsih shuh ïa me. Ngan khmih ïa me bad ïa kiei kiei baroh. Nga tyrwa ha me kane ka jingduwai pynbiang na ka bynta ki pop babun jong nga. Ngan bud ïa me da ka mynsiem ha kata ka jingïaid shitom tam kaba me ïaid haduh Kalbari na ka bynta jong nga u nongpop. Ko Kynrad, to pdiang sngewbha ïa kane ka jingtyrwa jong nga. Ka jaka kaba nyngkong, la pynrem ïa u Jisu ban ïam. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ynda ki la lah sympat ïa u Jisu bad la pynphong ïa u da ka pansngiat shah, u Pilatus u pynrem bymhok ïa u ban ïap halor ka diengphna. Ko Jisu ba hok tam, ym shym leh u Pilatus uba la pynrem ïa me ban ïap, hynrei ki pop jong nga beiñ na ka jingdawa jong kata ka Nga kyrpad ïa me ba men sngewsih ïa ka mynsiem jong nga haba ngan sa leit sha bymjukut. Nga ïeit ïa me ko Jisu ba ïeit jong nga, kham palat ban ïa kaba nga ïeit ïa lade. Nga khuslai naduh ka mynsiem ba nga lah ban sngewsih ïa me. Wat shah shuh ba ngan khlad na me. To ai ba ngan ïeit ïa me barabor. Ynda kumta to leh ïa nga katba me mon. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Ka long ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa ki lehse jong ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha u Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Don bad ngi haduh lyngkha. Da ka jingsngewsih suda, haba ïa u Khun ba ïeit. Ka jaka kaba ar. La pynbah ha U Jisu ïa ka diengphna. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, haduh katne U Jisu u kynmaw ïa ngi, katba u ïaid ïa kata ka lynti ba jynjar bad ka diengphna halor tyrpeng, bad u tyrwa la U Kpa ïa kata ka jingïap kaba un shah. Ko Jisu ba ïeit, nga kynmaw ïa kita ki jingshitom baroh, ïa kiba me bit ba ngan shah haduh ka jingïap. Na ka jingdawa jong kata ka jingshah shitom kaba me shah haba ïa ka diengphna, nga kyrpad ïa me ba men ïarap ba ngan bah ïa ka diengphna da kaba shah jynduh bad da kaba kohnguh. Nga ïeit ïa me ko Jisu, ka jingïeit jong nga kham palat ban ïa kaba nga ïeit ïa lade. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, ka wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa ki lehse jong ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha u Khun bad ha u Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad ha ka por junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Wow, la Ka mynsiem bad me U Blei, ka wallam ka jingsngewsih. Ka jaka kaba lai, Jisu u kyllon ha kaba shisien. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. U Jisu u kyllon ba ban ka diengphna. Ka met jong u ka jingem baroh shi rynïeng na kaba shah shoh. Ïa ka khlieh ruh la pynphong na ka pat snget shiah. Kumta u la mih snam shibun. U la tlot haduh ba um lah jam shuh. pynban la dei ban bah ïa kata ka jingbah ba khia. Ki shipai ruh ki la ïai sympat khlem isynei, kumta u la kyllon hateng hateng. Ko Jisu jong nga, ym dei ka jingkhia jong kata ka diengphna, hynrei ka jingkhia jong ki pop jong nga kein, kiba la pynshitom sah ïa me haduh katta. Na ka jingdawa jong kata ka jingkyllon kaba shisien, to isynei ïa nga ba ngan wan ha ka por ba khraw. Ko Jisu jong nga, ïeit ïa me naduh bynriew jong nga baroh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba man ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingmyntoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ka jaka kaba saw, U Jisu u ïashem bad la ka kmie ba sngewsih. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndonkam burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, U Khun bad la ka kmie ki ïakynduh, ka jingïapeit ba shoh mynsiem bad ba sngewsih jong ki ka long kum u khnam uba dung ïa ki dohnud jong ki kiba dap da ka jingïeit markylliang. Ko Jisu Kynrad, na kata ka jingsngewsih kaba la bta ïa me haba me ïakynduh bad la ka kmie, to ai ïa nga ka jingaiei ban ïeit hok ïa ka kmie bakhuid jong me, ba ha kata ka kmie ba don ka jingsngewsih, to duwai ïa nga ban ïoh ka jingaiei ban kynmaw ïa ka jingshah shitom bakhuid jong pha. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba man ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingmyntoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long haba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. A ka kmie ka ïam shibun haba ïa u Khun ba u shah shitom katne. Ka jaka kaba san, u Simon u ïarap ïa U Jisu ban bah ïa ka diengphna. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, haba kita ki Jiw ki ïohi ba U Jisu u la shitom than, bad ba ki tieng ïa u ban shu ïap noh ha shiteng lynti, haba ki kwah ban ïap khatrong, ha ka diengphna, ki la pynbor ïa u Simon na Kirini ban bah lem ïa ka diengphna naduh u Jisu. Ko Jisu ba ïeit jong nga, nga ym kyrpad kum uta u nong Kirini ban bah ïa ka diengphna. Ngan pdiang ïa ka, ngan pdiang ïa ka, ngan pdiang khamtam ïa ka jingïap kaba mynhynnin, ryngkat ka jingpisa baroh kiba kynduh ïa ka. Ngan ïasoh lang ïa ka baroh bad ka jingïap jong me. Ngan aiti ha me, nga ïap namar ba me ïeit ïa nga, nga ruh ngan ïap namar ba nga ïeit ïa me. To ïarap ïa nga na ka jingaiei jong me. U Kpa, ka bneng ka long ka khuid kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka bynta ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingwan jong ngi kaba la la sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa ki leh sniew ïa ngi, bad wat ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai ïa ngi kynthei jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad ha ka por junom la junom. Amen. To isynei ïa ngi. Don baroh lem isynei, ban ïohi ka Kmie U Blei ha ka jingjynjar kane. Ka jaka kaba hynriew, ka Veronica ka ai rumal ha U Jisu. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ka Veronica ka briew kaba khuid, haba ka ïohi ba U Jisu u la shitom sat haduh katta, ba ka khmat jong u ka tuid da ka syep bad ka snam, ka la ai rumal ha u. U Jisu u la ñiad ïa la ka khmat bad ka dur jong u ka la pynpaw ha kata ka jaiñ. Ko Jisu ba ïeit, mynshuwa ka khmat jong me kaba bhabriew lymphuiñ, hynrei ha kane ka lynti ka la jia ïa ka jingbhabriew baroh. Ki jingmong bad ka snam ki la pynsngew dur ïa ka. Shisha kein ka mynsiem jong nga ruh ka itynnad mynba nga la ïoh ïa ka jingaiei jong me ha ka baptisma bakhuid, hynrei ka la pynsngew dur ïa ka da ki pop jong nga. Ko Nongsiewspah jong nga, ka long ma me kein kaba lah ban pynitynnad biang ïa ka. To leh ïa kane da ka jingshah shitom jong me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, to duwai ïa ngi kynthei jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad ha ka por junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Don baroh u bym sngewsih, u dapper bad u dapnieh, ka shitom bad kmie bad khun. Ka jaka kaba hynñiew, U Jisu u kyllon ha kaba arsien. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, U Jisu u kyllon biang hapoh ka diengphna ha kaba arsien. Namar kata ka jingshitom na ki jingmong jong ka khlieh bad ki dkhot met baroh ka nang jur. Ko Jisu Kynrad, haduh katno sien me la mad ïa nga, bad nga pat haduh katno sien nga nang sngewsih biang ïa me. Na ka jingdawa jong kata ka jingkyllon jong me, to ïarap ïa nga ba ngan ïaineh ha ka jingaiei jong me haduh ka jingïap. To ai bor ïa nga ba ngan aiti ïa lade ha me, haba don kum kano kano ka jingpynshoi. Ngan ïeit ïa me ko Jisu ko jingïeit jong nga, ngan kham ïeit ïa me ban ïa kiei kiei baroh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la lashai, bad to map ïa ngi ki dohkam jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki lehse jong ngi, wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long, ka ong, ngi ong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ka ïohi ba U Kpa u ngeit, ba u shah sem pateng eh, da ki pop ki briew jong u. Ka jaka kaba phra. U Jisu u kren ha ki kynthei Jerusalem. Ngi ïa ma me, ïa me ko Khrist, bad ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, kita ki kynthei kiba bud ïa ïam. Namar ki isynei ïa U Jisu ba la shitom than. Bad u mih snam baroh shynter ka lynti. Jisu pat u ong ha ki, Ko khun Jerusalem, wat ïam na ka bynta jong nga, hynrei to ïam na ka bynta ïalade hi bad na ka bynta la ki khun. Ko Jisu, nga kren na lade ban ïam na ka bynta la ki pop, namar nga dei hok ban ïoh shitom na ka bynta jong ki. Hynrei ngan ïam khamtam namar ba nga la sngewsih ïa me, uba bha bad uba ïeit, ban ïam na ka bynta la ki pop, ka kham dei na ka bynta ka jingïeit ïa me bad ïa kaba ka sheptieng ïa ka dujok. Nga tharai naduh ka mynsiem ba nga la sngewsih ïa me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la lashai, bad to map ïa ngi ki dohkam jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki lehse jong ngi, bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka poh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long, ka long, ngi ong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ka ïohi ïa la u Khun ba u sngewkmen shibun, haba un sa thun mynsiem. Ka jaka kaba khyndai. U Jisu u kyllon ha kaba lai sien. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, u Jisu u kyllon biang ha kaba lai sien, ka jingtlot jong u ka la nang jur. Kita ki shipai ba khlem isynei ki la nang shoh ïa ïaid haduh ba um i lah jam shuh. A Jisu jong nga, haduh katno me shah leh beit na ka jingduwai jong kata ka jingtlot, ka jingduwai ka met, haba me ïaid sha Kalbari, to shongkha ïa nga ba ngan tlot na ka jinglehraiñ briew, kaba ngan ren noh ïa ka jingbrai tyngeh baroh kiba ïalam ïa nga bad ki briew ka jingïeit jong me. Ko Jisu, ko jingïeit jong nga, nga ïeit ïa me da ka dohnud jong nga baroh. Nga khuslai ba ngan pynsngewsih ïa me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka diengphna jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jinghap jong ngi kaba la lehse, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa ki lehse jong ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka koit jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nonghok, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long haba nyngkong, kumjuh mynta bad ha baroh shi nongla junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. To kmie, to shong ïa nga da ka jingisynei ïa pha, ba ngan ïam ngan jaw ummat. Ka jaka kaba 10, la loit jubor ïa ki jaiñ U Jisu. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ka jingleh jubor jong kita ki shipai haba ki loit ïa ki jaiñ U Jisu, ïa ka sopti jong u kaba la dam bit ha ka doh kaba la pynmong ki paidbah kynsan, kumta khohsnep bad ka doh. Ko Jisu ba luid, na ka jingduwai jong kita ki jingshah shitom, to ïarap ïa nga ba ngan ren noh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei, ba ngan ïeit sa tang ïa me hi, uba me la ïeit ïa ngi. Ko Jisu, nga ïeit ïa me naduh ka dohnud jong nga baroh, nga khuslai ba ngan pynsngewsih ïa me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka diengphna jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la lehse, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa ki lehse jong ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka koit jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ka Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nonghok, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long haba nyngkong, kumjuh mynta bad ha baroh shi nongla junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ai ko Kmie ka jingaiei, ba ngan ïeit ïa U Khrist U Blei, ba ngan pynsngewbha ïa u. Ka jaka kaba 11 la sahnarphna ïa U Jisu. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ki pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, U Jisu, ynda la lynpat ïa u halor ka diengphna, u la piar ïa la ki kti bad u la aiti ha la U Kpa bymjukut ïa ka jingkñia jong ka jingim lajong ban pynim ïa ngi. Kita ki briew bymman pat ki sahnar ïa u khak ha ka diengphna, bad ynda ki la pynïeng, ki la ïehnoh ïa u ban ïap thadrong ha ka jingkyrteng. Ko Jisu Kynrad, ba la wan ha ka jingshah lehbeiñ, to sahnar thap ïa ka dohnud jong nga ha ki kjat jong me, ba kan sah hangta barabor, ban ïeit bad ban pyllait shuh ïa me, wat shah mynta na me naduh ruh. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa ki leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long hynrei nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. To pun khmih shon sha ma nga ki jingmong U Khun jong pha, ba ngan duh kynmaw ïa u. Ka jaka kaba 12. U Jisu u ïap halor ka diengphna. Ngi ïa mane ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ynda U Jisu u la pisa sngewshyrkhei haduh 3 kynta halor ka diengphna, u noh tyngeh ka khlieh bad u dkut mynsiem. Ko Jisu Kynrad, nga ïoh ïa kata ka diengphna ha kaba me la ïap namar ba me ïeit ïa nga. Nga beiñ nga la dei ban ïap da ka shitom na ka bynta la ki pop. Hynrei ka jingïap jong me ka long ka jingkyrmen jong nga na ka jingdawa jong kane ka jingïap jong me. To ai ïa nga ka jingaiei ban ïap haba biang ïa ki kjat jong me, bad haba ïeit ïa me, nga aiti ha me ïa la ka mynsiem. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kan long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, u kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ïa ka pang U Khun ba u shah na ki nongshun. To me. Ka jaka kaba 13. La pynhiar ïa ka met U Jisu na ka diengphna. Ïa ma me, ïa ngi ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, ynda U Jisu u la ïap, arngut ki synran jong u, u Joseph bad u Nikodemus, ki la wan pynhiar ïa ka met jong u na ka diengphna bad ki sa ai thum ha ka kmie ba sngewsih. Ko kmie kaba shem ka jingjynjar na ka jingïeit u khun la jong, to shah ban long shakri jong pha, bad to duwai ïa u na ka bynta jong nga. Ma me pat ko nongpynim jong nga, namar ba la ïap na ka bynta jong nga. To shah ban ïeit ïa me, namar ngam kwah ei shuh bad la ïa me. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long ka khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa ki lehsniew ïa ngi, bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un bad pha, la kyrkhu ma ha ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria, u khuid u kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nonghok, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha ka nyngkong, kumjuh mynta, bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ko Jisu, haban sa tlot, ai ngan poi sha me Kynrad, da ka jingïarap ka kmie. Ka jaka kaba 14, la tep ïa U Jisu. Ngi ïa ma me, ïa me ko Khrist, ba ngi pyndon burom ïa me. Namar ba me la siewspah ïa ka pyrthei da ka diengphna bakhuid jong me. Ha khmih, kita ki synran ki ïa bah ïa ka met Jisu ban tep. Ka kmie jong u kaba ïa bud lem ka shna bad buhbha ïa ka met hapoh ka jingtep. Ynda ki la tap ïa ka jingtep, ki la leit noh. A Jisu, hapoh jingtep, nga ïoh ïa pha ha jingtep. Hynrei nga kyrpad ha ka sngi kaba lai, nga kyrpad ïa me ba men pynim pat ïa nga ruh ha ka sngi khadduh, ha ka jingdon burom, ba ngan ïohsngew ryngkat bad me ha bneng, ban ïoh ïa me junom junom. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long ka khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba la sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa ki lehsniew ïa ngi, bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai un bad pha, la kyrkhu ma ha ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sohkpoh jong pha U Jisu. Ko Maria, u khuid u kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nonghok, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba la long ha ka nyngkong, kumjuh mynta, bad barabor, junom la junom. Amen. Ko Trai, to isynei ïa ngi. To isynei ïa ngi. Ha ka por ba ngi ïakmen, ka Mynsiem Kynrad bad rit, lang ïa nga sha bneng bad me. To ngin ïa duwai. Ko Blei, me la siewspah ïa ngi da ka diengphna bad da ka snam jong u Khun jong me. To ai ba ngin ïoh kyrhai ïa ki soh jong ka jingpynim ha ka jingim Khristan jong ngi kaba man la ka sngi. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ha kaba ngi duwai ïa kane ka lynti diengphna kaba lam ka tyrwa ha ngi ïa ka jingpynjem pura uno uno u briew, kino kino ki briew ba duwai ïa ka lynti diengphna. To ngin duwai na ka bynta ka jingpynjem pura na ka jingpynshitom shipor jong ngi. Ngi baroh ngi don hapoh jong ngi ïa ki pop bad kumjuh ruh ïa ki jingpynshitom namar ki pop kiba ngi leh. Ngi nang kyrpad ïa U Jisu mynta ba un nang pynkhuid ïa ngi, ym tang ma ngi, hynrei na ka bynta ki mynsiem hadien pynkhuid. Namar ym don mano mano ban duwai na ka bynta jong ki, lait noh ma ngi kiba dang im. To ngin kyrpad ïa U Jisu ban map ïa ngi, ban pynkhuid ïa ngi, ban pyllait lut ïa ngi, ban pynjem ïa ngi baroh na kita ki jingpynshitom kaba ngi dei ban ïaid, namar ba bun ki pop kiba ngi leh pyrshah ïa ka balang, pyrshah ïa ki hynmen ki para jong ngi. Ai ki jingmih jong kita ki pop baroh kin nang laitluid lyngba ka jingduwai kaba ngi duwai na ka bynta ka jingthmu jong U Kpa Bakhuid. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka bneng kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi, bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, me kyrkhu pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh u kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Khublei kora burom ha U Kpa, bad ha U Khun, bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long kaba nyngkong, kumjuh mynta, bad ha la por junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, shuwa ba ngin pan ïa ka jingkyrkhu na U Jisu, ngin nang aiti sa shisien ïa ki pop jong ngi baroh. Bad ngin phla ha khmat U Jisu ba ngi long ki nongpop, bad ngi donkam ïa ka jingisynei ka jong u. Ko Jisu ba ïeit, ngi aiti ha me ïa baroh kine ki hynmen ki para kiba duwai ryngkat bad ngi na la ka jong ka ïing ka sem jong ki. Don kiba pang, kiba shitom, don kiba ym lah ban ïaid, don kiba jngai na ki ïing mane jong ki, don kiba sam marwei, don ki nongpop kiba sngewsih hapoh kaba ynul ka mynsiem jong ki namar ki jingleh palat jong ki. Jisu, ki donkam ruh ïa ka jingisynei jong me. Tang ma me marwei me lah ban pynkhuid ïa ngi na ki pop jong ngi. Tang ma me marwei me lah ban pyllait im ïa ngi. Tang ma me marwei me lah ban pynkoit ïa ngi. Jisu, ngi pynduna ïa ka jingshaniah jong ngi ha me ha kane ka khyllipmat, ba ngin dup ïoh shisha ïa ka jingaiei kaba me la kular na ka bynta baroh kiba kylla kaba mut. Jisu, me la wan sha kane ka pyrthei da kaba khot, da kaba wer ïa ngi, to kylla kaba mut, ka hima U Blei ka la jan. Ngi ruh ngi kwah ban long ki dkhot jong ka hima jong me ko Jisu. Ngi la ngiah, ngi la thaiñ, ngi la jrem, ngi sngewsih, ngi sngew jynjar namar ka jingim jong ngi haduh mynta. Jisu, pyllait lut ïa ngi mynta, isynei ïa ngi mynta, ba ngin dup ïoh ïa ka jingaiei halor jong ngi iwei pa iwei Jisu. Ko hynmen ko para, ha kane ka khyllipmat ngin kyrpad ïa U Jisu ban isynei ïa ngi iwei pa iwei. Isynei ruh ïa ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi. Don lehse na pdeng jong phi ba ïam sngewsih halor ki jingim jong ki ba ïeit ba thoiñ jong phi. Don kiba la sakma, don kiba im ha ka pop, don kiba ngop shi ngop ha ka jingmlien ba sniew. Lehse don u lok ne ka lok ne ba ïeit ba thoiñ jong phi ki ngop ha ka jingtih ba bun jait. Khamtam ha ka jingkyrni ha ka kiad bad ka drug bad ki jingmlien ba sniew. Ngin nang wanrah ïa ki ruh sha U Jisu ha kane ka khyllipmat. Ngin kyrpad ïa U Jisu, Jisu, isynei ïa ngi baroh, isynei ïa ki baroh ha kane ka khyllipmat. Katba ngi duwai ïa kane ka lynti diengphna, ko hynmen ko para, na la ka jong ka jaka, buh ïa ka kti ha la ka, ha ka shadem jong phi, kyrpad ïa U Jisu, Jisu to map ïa ngi, Jisu to map ïa ngi, Jisu to pynkhuid ïa ngi na baroh ki pop. Jisu, map ïa ngi. To map ïa ngi. Jisu, Kyrkhu ïa me, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa me, kyrkhu Trai. Kyrkhu ïa me, kyrkhu Trai. Shim kti ïa u Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu, Jisu. Jisu, Jisu,